Kani gadega Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Ka kunhuni lekai jong ka GVFC Lummawbah. Kalau yo ra ya kanam Lahduh ha ka jinga kun final jong ka lumpung lekai football first bull and Lyngdoh memorial football tournament Meghalaya Cup arajar khat pra da ka pelim no ya ka king 2 ka badai na Smith da shi gol non. Ha ka ni ka jinga lekai football final bala penya da ka nyautrap youth council Maulai circle ka long hinin ka singi tho dieng ka arpo trik uyayong arajar khat pra ha madani lekai jong ka snong malki la sakhi ya ka jinga kun ka ba khat ba padang gini ki arli ken hon. Ka jinga kun ka long ka pajuat namar ha kala step bat ka kalamit om shimna don manu banyo ban penki ya kajar handai daytat ha ka jinga kun lingba ka extra time ba ka kunhu ni lekai jong ka Lummawbah kala yo ban penki ya kajar lingbau samla penyo sakhyat khar kongor bat penti kana sendon ya ka jingjop ka GVFC Lummawbah ka bala yo ra ya ka nam job ha ka ni ka lumpung kala rong ya ka song pisa ka basan phawa jatan ka ringkat ka trophy kat ba ka king 2 Smith ka bawan ba ar kala yo khong ar pusan hajatan ka haringkat bat ka trophy. Hakani ka singi la samru iki khusnam bakan thop ka nam best player balayo da open bha shooting naga king 2 best goalkeeper shaw Eric Nongklau naga king 2 kat baya ka nam emerging player layo da open yo sakhat khar kongor naga GVFC Lummawbah.
Dragon. Lahduh ke Basdang hadu entah resmi.